as well the textbook questions and all. Ka sorkar Meghalaya ka thmu ban kyntiew ïa ka jingnang jingstad ha ki district ki bym shym la lah ban leh bha ha ki board exam bad ka jingkiew ha ka jingpep skul shiteng por. La treikam ïa kane ka program hapoh ka CM Impact Program ban ïaleh pyrshah ïa ki jingeh. Ka sorkar ka thmu ban kyntiew ïa ki khynnah kiba pass da kaba ailad ïa ki khynnah skul ba kin ïaleh ïa ka board exam arsien ha ka shisnem. Kane ka jingthmu ka wan hadien ka jingpynmih ïa ka result jong ka klas ba 10 jong ka Meghalaya Board of School Education 2024, ha kaba ki la don tang kumba 55.80 na ka 100 kiba la pass. Ka sorkar ka thmu ban kham kyntiew shuh shuh ïa ka jingbun kiba pass ïa ka board exam bad ban pynduna ïa ka jingpep skul shiteng por lyngba kine ki program. Examination. So we have launched, we have prepared a special attention to launch certain program in the CM Impact program from the Education Department. We're reaching out to every district with a mission so that, and also we have adopted different policies to bring up the pass percentage in the upcoming board examinations. We'll be giving them chances to appear board exam twice in a year.